Kani rega Dudashan Meghalaya bagi piang sobhai pi baro sya katuk bom ta ka janmit shawan phaj ki khubor ki babnia ngine pe choi ki mat pekongsan. Lawan ra ya ka Waqf Amendment Bill aja apusan hayeng dorbar Lok Sabha ka bathmu ban penlong ya ka Waqf Board ka bakan thoplang bat ka jinglong ka we. Kami benia ka sarkar ban penbet ya ki dukan dekiat hasilong da ka bapet thu ya ka jingjengai hapadai ki jaka dekiat ki skul bat ki yeng mani. Let I ka Border Disputed Redressal Forum ya ka memorandum sya Menteri Rangba ka jela halor ki mat bayade bat ka block 1 bat block 2. Kiu ka jingpenan kam ya udrak haki ar licenem baladep ya thu director ka Dream Mission iba Francis Karshiyen. But yo ka jilla ya Geographical indication lani uji tag na ka benta uksai Ryndia. Ki khubor ki babnia ya ka Waqf Amendment Bill aja arpusan lara Lok Sabha menta kasngi da Menteri Katanat Minority Affairs ukiran rijuju da ka baong pakam don benta AA bat ka jingle niam le rukom jong kan niam Muslim Henry ka don benta tang bat ka jing don jing em ka be dei bat ka Waqf Board ula ong ba ka sarkar ka kwa ban penlong ya ka Waqf Board kum ka jing kun thop lang bat ka jing long ka we bat ka Lok Sabha kala sakhiru ya ka jing tai halor ka ni ka bill menta kasngi urijuju ula ong bakat kum ka bill menta ka Waqf Board kan don ka jingpen pau ya ki kun hon niam Muslim bapher kan thop ki kan thai bat ki bamdei ki jat bin riu Muslim na lor ki we सेकुलर इंक्लूसिव बनाना चाहते हैं आपका पुराना प्रावधान को हटा करके अब हमने कहा है कि वक्फ बोर्ड में शिया भी रहेंगे सुन्नी भी रहेंगे बोहरास भी रहेंगे आगा कानिक्स भी रहेंगे मुसलमानों में जो बैकवर्ड है पिछड़े लोग हैं वो भी रहेंगे और संसद में महिला भी रहेंगे और एक्सपर्ट नॉन मुस्लिम भी रहने का प्रावधान रखा गया है सब स्वागत करना चाहिए इसको किसी को आपत्ति होने का कोई जरूरत नहीं है Menteri Katanat Excise ubakir menshilla ula pentip baka sarkar kan persang ban penbetchwa ya ki dukan dekiat hasilong kani kalami hadian ka jing ujor balami na ka jingjan palat ki dukan kiat bat ki skul bat kumju ru ki yang mani hasilong uba shilla ula ong ba dei halor kani bala pensange shipor ban a ya ki license ban bu ya ki dukan kiat ki bathamai hasar shillong ula kadau ru ba ki dor bashnong ki don ya ka benta ka bakongsan namar badei maki ki ban a ya ki sernot to monitor all these things, where is their location located, and the numbers of we do have the numbers, no doubt, but we want to do a study where exactly to increase the number of this wine shop if needed in future. So for this, no doubt, whenever we have the number one paper, the most required paper is that the NOC from the local headman. So whenever we have, the applicant, he have this NOC from the Rangba, and then he can go ahead with a different kind of paperwork to be completed, and then go ahead with the license. So we issue a license only when they have this NOC from the headman. KHASI Students Union lani ka KSU hinin kasngi kala lej banya kendu ban ya ka memorandum sya director ka Negrims u Professor Nalin Mehta halor ka jingthung kam ya kinos ha ka Premier Health Institute u chairman ka Employment Monitoring Cell jong ka KSU u ba Ruben Najar ula ong ba ka seng kan amsha ya ka Negrims ban penlong ya ka jingthung kam ya kinos lada kisngau ba kinong thap kam na jila kimyo ya kalat ka bakerpang ula pentip ba director ula pan por shityo ban aya ka jubab kaseng kaladawaru ba dei ban pensange shwa ya ka jing ai khubor like kam hadu banadap penbet ya kanikamat I
ailat re ya kani curriculum proses bakanya chakmat lada kanum ya kat kum ka jing mentoi jong ka jai bani ko kata kamdi ka jing jikra juga hadu director but deputy director ukran ya kata begini kinases ki badon menta apo ni grams ki leftovers uang udah ong ya kata ki leftovers kamut ki ba syak kentat naka aims but ki institute hospital institute ki wan support ni grams ban kapon i ka sarkar pedeng ka juli kumtahi iki ka pendulong ka jela Meghalaya ni kan odisi ber hoi kum dasbin baki kibri ki bam mento shunu kawan berat cukup Meghalaya minum ailat bahkan long kum ni ai ba da kam niya kan ikri pugunus ai kan long da kontraktual ru indi kinyo orung kin outsource kin rung kibri ki juni banyak balong permanent bakin yo kibri ki juni Kahnyutrap Border Disputed Redressal Forum kalalej ban ya ka memorandum sya Menteri Rang Ba Kejela Conrad K Sangma hene kasngi da ka kerpat ru ban bu ya ka jingelang ban ya tai halor kamat jong ka block 1 bat block 2 kabadan menta hapdeng ka jingya ka jak haput bat Kejela Assam u chairman jong ka forum u chandame sungo ula banjur halor ka jingdon kam bandon ka jingkran ka basai haswa ban penlong ya kanu ka jinglej jurip ha block 1 bat man shim ya ka rai ka bakhadu ula ongru ba lakmi lenti ba ka regional committee kan aya ka kai pot jongka syaka sarkar Henry ka forum kala kedau pat ha ka memorandum ka jongka ba ka committee ka klem kenjo ne panjing mud AA na kinong snong kathan jong ka dikiti ke bangla summit untuk kesmi ni khot no sundon ka sarkar ban ba ka sarkar kan pendek no yangi man yaga por yaga jaka bahkan don gaji lang ka kerpang hapadeng ka sarkar ban mangi ka Geographical Border Dispute Redressal Forum ha gaji dei ban ka block 1 dan block 2 iyo ko khabar ba ka sarkar jala ka jomi kradon lagi bentar tiba syakmat do ban penbek no ya ka phase 2 ban penbek ko sam iyo ko khabar ba ka regional committee bari block 1 kin summit no ya kan report ya ka kaipon sya ka sarkar kenapa kan umjia ke belajar office 1 Kinong elam jong ka Giant Students Union lani ka GSU kila lej ban ya kendu ya usembut Menteri Rang Ba Kejela ubas nyaw balang dhar hene kasngi ban kerpat ban bu ya ka MPSC Examination Center ha Giant Hills u General Secretary ka GSU uba Nilki Mukhim ula ya thu ba ka jingya kran kala long ka besaiso bat ula kedoru ya ki jing e jong ki khna puli na ka jing bamdan ki jakale exam ha Giant Hills ha ka ba ki khna puli ki ba na ki jaka nong kendong ka East bat West Giant Hills ki hab ne chadu shasor shilong banyale iki exam MPSC kabalong kabarem bat kababampor usembut Menteri Rang Ba Kejela ula kular ya ka GSU ba unse kren halor kani kamat bat u Menteri Rang Ba Kejela bat ula penpauru ya ka jingkermen ba an salak ban penbetchen ya kani kamat Muslim arjar khalai kasau ngilayo yang MPSC sel kabadai tang ka department bat ibriu jung ini po Giant Hills ki hapan appear exam shuduk shilong kalenti ka becengan duduk di border area ki jika ka becengan jangan kendong teng ki hap kenduk ye gini ki traffic jam ya hap kenduk ye gini ki jing teng hap ki bila prepare ro kim yo ban appear exam na mat kim poi piang ko tang na gadaw ka traffic jam tim tak singi kenduk ye i deputy chief minister badan berom jangi bat ila kular ro yang iba kin in le kenduk bat chief minister tak singi ban ya keren matakan ni Mission Director Jongka Dream Project uba Francis Karshieng hene kasngi ula ong baka jing di drug kalanang kiustat haki ar licenem baladem habaya kren baka Didi News uba Karshieng ula ong baka wei nakalat ban pentikna ya ka jing job haka jing ele persha ya udrak kadai ka jing bam nyau ben bat ka jing bam shim ya kinong di drug kum kinong le kam sniu daka babanjur halor ka jingdon kam ban penyar ya ki jing pensapriang jing tip bat ula ong baka dream kan yatre bat ka jing bat kinong penyat chnong ringkat kinong shong ban te lakam ya ka jing sniu jong udrak ula pentip baka dream kala shim ya bun ki sinjam ban ya le persha ya udrak ha ka jela important aspect here is like I said that we can actually fight this battle but with every
person in our community. All members of the community, be it the school children, be it National, be it community leaders, be it Sengsama, be it Senglong Kani, be it the VTP, be it the police, be it other departments like the health, the education department, the social welfare department, all combined. If we all join in together, we will be able to. Katanat Meghalaya's Ryndia, but Meghalaya's textile, kala sedang ya ka benta bertemai, hakaba ke jela kalala banyo, ya ka geographical indication nani ka GI tag, hakarukom than kti, ka jing thirksai, kerukom pedem rong, bat penmi ya ki jan kamtam, ya uksai Ryndia, lembat kitiar, bapendan kam, hakaban than. Kajing ya linti kabala saus nem kinti ban kinjo syakathong lapen sedang da ka State Department of Textiles hadian kajing itu bat kajing penbena ya ka umden diwan kum kasnong ka baningkong ha ka jela ban pinmi ya ki jain Ryndia ha ka khat artrik urimpang araja arphowe. Kinong ilam jong ka Ribhoy Youth Federation nani ka RBYF Laishnong Unit kalapenong ya ka jinglek jurip menta kasni ya ka District Transport Office Haribhoy District Nongpo. Hadin bakilayo ya ka jing ujor baka yeng jong ka office kalabun ki jing julor ki bakuntop ya ki saudong saukun ki kenro ka rong yeng ki jaka bar bat kiwe. U President ka RBYF uba Donbok Lingdo ulaong ba ka jing I syra ya ka yeng klem kanu ka jing maramat ya ki jing shna jing tay kani kalawan ra penban ya ka jing syam jing ya ki pajba ki balik don kam na ka benta ki kam baper ke jongki. Daw ingi ba umsaikan kita kinompet ba halor lani kita ki commissioner mereka adu benta ba sistem tam astem duna kalai kepor ringi ba kajinjot jong paikana kadang long ki kumjuk ba kadang mi kisi kepor kajinjot jong kaneka office kalau long wat ki kepus baru i kajing jabot paikana jaka ki kor bam ki bambiang i ba kajing orpat jong kaneka building kajing jot jong kaneka building kalau long wat kirong ru kamdon shu ndai kumbangi tip kata kacing ni nak kena ke office, nak kena ke MTC transport bat ke DTO, bat ke DTO office nrai bagi pej bat kirong kibala kirong ngi kum bakila airong ladu ki ar post dan mensuakan adu mentangi iba kadang jeng sa akumne kalau sa akumne UMLA Karanikor uba Pius Marwen menta kasngi ulap lepat ba ya Kamala School Bethamai jongka Maujai Government Lower Primary School ha ka Shnong Maujai Southwest KHASI Hills District latei ya kani ka school ha ka jinglot jingsep ka balong sau pon nyop kendai lak tingka lingba ka infrastructure upgradation project phase 2 ya ka bala bai tingka hapo ka scheme jongka sarkar jilla haba ajingkran kum ukongsan uba Pius ulaong ba kaladon shibun ka jingkala hakini kilai sausnem bala lej Haranikor constituency khamtam haka jingshna yaki school namar ba ula shim ya katanat puli puthi kum ka jaka ka bakong santam tabaro ka government school ka ba nakalian ka jungaru ka thomhi ka ba kongsan kumono mikmat naman ngisuthu bakalaway kapateng kecungi kalong hakini ki hap ki barit kecungi larang imyo ya kacingang kacing start nakampa kacungki lesi nadu ki kimi kikpa nadu manga no mikmat kinoi kai school kitnat education ru gidon ta kaman sim ka kumpang ismu saram maka taka hok kecungki ngimyo benpendam Kajila Meghalaya, kala sngau sarong hadin ba unyongnya cycle ukevin lingdo sangriang ula yok khur atli kitak maksiar haka Limpung 21st National Mountain Bike Championship arajar apusan kabla long Harmony Hills Haryana nadu ka apu pratrik uleber hadu ka laipoi tarik uleber arajar apusan uni unongnya cycle uba khatsan sinem karta ubedai namau karwat Southwest KHASI Hills ula yok khur nam job haka cross country time trial bat ka cross country Olympic lanika XCO event. Katba umiban aibok lang suyam nanong thamai Shillong ula yok Korea katak marnong bat ya kani ka jing yakop la penya da ka Haryana Cycling Association hapo ka jing senran ka Cycling Federation of India. Ya, saya kira kita dah kat lang.
ar ne prala kontai ndrei tangai marwei ba mo anya saja pasila la du la siapa na la silvaro na ki wikshno ru lada ki mo la ki la kaya ka national championship ki ai lai ya yo ki sekil ki ba san la ki ai lai yo sponsor ndrei trai tanga marwei ba dang sa ko tang ne badang nya du sekil ba satu cái bang idon kamtam kumi ni ke sport jong ini kadai ban kong kadai equipments te kumbo ong kevin klay os ngomene be ong ba kani ke cycle be yo amentaru dai ke ba uai usia mo last year dari takador sila de ke ba tagi atlet ki banyak cycle stage po bang ya compete ni national level ki di professional cycle ki nyolak prala te kata kadai ke we ke bangi na kalian ka action ni kerpat na ke jing Europe government kin ai equipments Kumshi benta ban ai ya kerinsan na benta ki kena school ban pen I ya laki sap ki pong ha ki jing le kai beper ka balaj na ki jing puli jongki ha ka kamra kelas ki bor pen ya jong ka Sati Raja Memorial Secondary School sning patarim kala play perda ya ka lempung inter house annual sports meet arja arpusan ka balai sngi lenter Hamadan School jong ka menta ka sngi la play perda ya ka ni ka jing le kai da uba Gabriel Sun ubla long president jong ka FKJGP sning circle kat ka jing penlong ya ka jing bam smai daki kena school bat ka jing shim benta daki kena school hakarwai ka siau ka shat ka maste bat ka mastril Mentang ini pet ya kajing long jingman kasun beneng hatura kajing kriat kalong apo a degree Celsius pat kajing shit kalong lai pun degree Celsius kajing sem ka hau kalong lai powei na kispa haba pai pat hanong ba shalong kajing kriat kalong khasan degree Celsius pat kajing shit kalong apo riu point pra degree Celsius kajing sem ka hau kalong riu pau na kispa kat bah jawai pat kajing kriat kalong khat pra degree Celsius pat kajing shit kalong apo sau degree Celsius kajing sem ka hau kalong riu pau na kispa kasun beneng kanrang haki babun ki jaka hatura jawai pat shalong Syaban poi syukur bekut jong ketup kubon yang dipit yang sesian ya kimat kongsan. Lawan ra ya ka Waqf Amendment Bill ahaja apusan haying dorba Lok Sabha ka bertemu ban penlong ya ka Waqf Board ka berkentup lang bat long kawai. Kami binyak ke sarkar ban penbet ya kidukan dikiat hasilong da ka bapet tu ya ka jingjingai hapadang ki jaka dikiat ki skul baki yang mani. Let I ka Border Disputed Redressal Forum ya ka memorandum sya Menteri Rang ba kejela halor kimat bayadei pat ka blok 1 bat blok 2. Kiu ka jingpunan kam ya udrak haki ar laisnem baladep ya thu director ka Dream Mission iba Francis KHASI. But yo kejela ya Geographical indication lani GI tag na kabenta uksai Ryndia. Tipalo katung ila poi syaka bakut jong katup kubo jong minta kejan met hadu mendai syam yang wat pila syai kesengi kublai pipalo. जी लेकर आए अध्यक्ष महोदय जी कुल मिलाकर के 97,772 याचिकाएं ऑनलाइन फिजिकल मेमोरेंडम के रूप में रिक्वेस्ट के रूप में और सुझाव के रूप में पूरे तरह से